khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Elaka Laitlyngkot ka la bynshet ha ka jingstad ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka surok two lane kaba dei ban pynïaid lyngba na katei ka shnong na ka jaka kaba thymmai, ym na kaba rim, kaba la don lypa. Katto katne ki nongshong shnong ha ki khyndiat sngi ba la dep ki la mih ban kren sha ki lad pathai khubor ban pynpaw ka jingpyrshah ban pynïaid lyngba ïa katei ka surok na ka jaka thymmai ba la ju rep bniah da ka sorkar bad dawa ban pynïaid ïa ka na kaba la don lypa ha ki bynta pdeng jong ka shnong. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Bah Alanson Shabong, Sordar ka Elaka Laitlyngkot, u la ong, halor kine ki jingkynthoh jong ki nongshong shnong lane ka jingpyrshah ki nongshong shnong, na ka liang jong ngi hi ngim don jingtip bad kim wan da ka lynti kaba ïahap kaba dei ban wan sha ka bor synshar shnong. Halor ka jingkhatswar jingmut lane ka public hearing, u la ong, ïa ngi la shu khot ban ïadon lang ha kaba ka dei beit na ka bynta ki trai jaka na ka package Laitlyngkot ba kynthup ïa ka Umthli, Laitkynsew bad ka Elaka Laitlyngkot. Na ka liang ka shnong hi ngi don hok tang ban pynshisha ïa ki jinglong trai jong ki trai jaka. U la ong ba ki trai jaka kim long pyrshah ïa ka jingthmu ka sorkar halor kane ka projek kaba long shi bynta na ka projek surok na Shillong sha Dawki. Ka sorkar ka la leh shibun kiei kiei ha ka jingpeit bniah jong ka ba kan ym ktah bad wanrah jingeh ïa ki paidbah. U la ong ba ka shnong ka la roi stet bad lada ka surok ka ïaid na kaba rim kan ktah ym tang ïa ki ïing shong briew hynrei ïa ki skul, ka ïew Laitlyngkot, ki ïing mane, ka PHC, madan ïalehkai bad kiwei pat. Ka sorkar ka ïohi jngai bad shim ïa ka lain kaba thymmai. U la ong da kaba kyntu ïa ki nongshong shnong ba haba don ki mat ki bym shai ba kin wan sha khmat ban ïakren. Ha kaba nyngkong nga sngew ban ong ba ngi don hangne, nga dei u Sordar jong ka Elaka Laitlyngkot. Ngi don lang hangne baroh ki dkhot jong ka State Dorbar kiba da ka jingsngewkhia, da kawei ka jingmut ngi la shong ban pynshai ki lad pathai khubor lyngba ka jingïohi ha kine ki sngi, ki katto katne ki jingpyrshah lyngba ki jingïohi mo ha ki media, lyngba ki khubor, kiba la mih ki jingpyrshah ïa ki jingpynïaid ki surok two lane kaba la thmu lyngba ka sorkar ban pyntrei, kaba dei ki surok Shillong to Dawki. Te na ka liang jong nga, nga sngew ruh khyndiat ban pynshai ïa ka rukom treikam jong ngi, ka Elaka Laitlyngkot ryngkat ka jingïadei bad ki dong hi baroh kawei. Ngi don hangne, kumba nga la ong, ki Executive Dorbar kiba kynthup naduh ki rangbah shnong kiba hynriew tylli ki dong. Bad baroh ngut, hynriew ngut ki rangbah shnong ki la dei lypa ki dkhot jong ka Executive Dorbar. Ngi don ruh ki rangbah jong ki shnong kiba ïalong ki dkhot jong ka Executive Dorbar. Ha ka rukom treikam jong ka Executive Dorbar jong ka Elaka Laitlyngkot, haba bun ki kam na ka liang ki dong ki ju shim ki jingkitkhlieh ban pyndep ïa ki kam kiba lah ban trei lane pyndep tang da ki dong hapoh jong ki rangbah shnong. Don pat de ki kam kiba ki dong kim shym la lah ban pynïaid shakhmat, ki lah ban phah sha ki elaka ban ïoh ïa ki jingsyllok lyngba ka Executive Dorbar bad ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang ka jong nga, nga sngew ruh ban pynpaw ba haduh kane ka jingkynthoh jong kine ki nongshong shnong, kane ka jingpyrshah jong ki nongshong shnong, katto katne ki nongshong shnong kiba ïadei bad ka rukom ban pynïaid ïa ka surok, na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ngim don mo kano kano ka jingtip lyngba ka lynti kaba dei kaba kin wan sha ka bor synshar shnong ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka jong ngi kloi ban pdiang lada ki wan da ka lynti kaba dei ban wanrah sha ka jingïatai ha ka Executive Dorbar, khnang ba kum kine ki kam ngi ju pyrkhat ruh namar ngi dong, namar ngi shong ha ka Executive Dorbar ban pyrkhat na bynta ban saiñdur na bynta ka beit ka biang jong baroh lang ki nongshong shnong, khlem da thew shiliang khmat ïa uno uno ruh. Ha kaba ïadei shuh shuh bad ki jingmih, ki jingpyrshah ïa ka jingïaid ki surok na katai ka jaka ba la survey da ka sorkar, na ka liang jong nga, nga sngew ban ong ba ka Executive Dorbar, nga sngew ban ong ba ngim don ei ei ruh ban ong, namar ba kumba ki la kynthoh, ngim don jingtip lyngba ka jingshai mo kaba ngin ïoh na ka sor long lyngba kano kano ka jingtip kaba long kyrpang la lane ban ong ba ka jingtip kaba ngi ïoh, hynrei la shu khot lyngba ka notice ba la pyntip da ka sorkar sha ki trai jaka. Ba ïa ngi ruh la shu shah khot sngewbha lang ha kata ka sngi kaba la pynlong ïa ka hearing kum ki nongkitkam shnong kaba kynthup ruh naduh ki shnong ba marjan kum ka Umthli, ka Laitkynsew, kaba la shah ktah lang ha kane ka bynta kaba hap ha ka package jong ka Laitlyngkot. Te na kata ka daw ngam don ban ong ei ei halor kane ka jingshisha kan jingkynthoh ka jong ki, namar ngi tip hi kum ki nongshah lam shnong. Ngi dei ki sohpdung mo, lane ki dei shaiñdoh ha baroh ki liang lane ki bynta. Hynrei ngi kwah ban ong ba kum ki nongshong shnong hi, kim dei ban sngewthuh bakla ïa kaei kaba la ïaid shakhmat. Namar kane ka surok katkum ka lain ba ka sorkar ka la shim lem bad ka survey ka jong ka. Kane ka jaka ka ktah ïa ka jaka shimet jong ki briew. Kaba ngi hi kum ka shnong ngi don hok tang ban pynshisha ïa ka jinglong trai ka jong ki. Khamtam eh ka long ba ma ki kim don kano kano ka jingpyrshah khamtam ïa ki trai ba ki la shah sngewbha ïa kata ka jaka na bynta ban pynïaid ïa ka surok. Kaba ki sngewthuh ba ka surok hi kam don kano kano ka bynta mo ha ka jingshah ktah da kumwei pat ha ka imlang ka sahlang. Ma ki tip ba ka surok ka dei ka budlum na bynta ka bit ka biang ba ka ïoh kot. Kane ban pynïasnoh ïa ka jingïadei ba jan na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ban pyllait ruh ïa shibun jingeh ha kaba ïadei ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong nga shuh shuh ka sorkar ka la leh shibun kiei kiei kiba ka jingïaid lynti ka jong ka, kaba ka survey ka jong ka, lane ka jingpeit mihngi ka jong ka, ka jingïaid ka surok na kane ka NH 40, kane ka barim, na kane ka surok rim. Bad ka jingsurvey thymmai na ka surok na ka jaka kaba thymmai, na ka shatai, na ka dien jong ka shnong. Hynrei ka la leh shibun kiei kiei lyngba ka jingpeit mihngi ka jong ka, lyngba ka survey. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah ïa ka jinglong jingman ha ka imlang, ha ka sahlang, lane ha ka bit ka biang jong kiba bun balang. Namar ngi tip ba lada ka surok katkum ba pynpaw na ka liang ka sorkar, ba ngi sngewthuh ruh ka don na ka jong ka jingeh na ka liang mo, kumba ka paw ha kine ki sngi ba ngi ïohi ka jingroi stet ha ki shnong ki thaw. Ba ngi tip ba lada ka surok kan ïaid na kane ka jaka, hooid ngim don ban ong ban pyrshah lane kyrshan ïa ka sorkar. Hynrei lada ka surok kan ïaid na kane ka jaka, ngi sngewthuh ba ka don shibun ka jingma. Namar kane ka dei ka jaka pdeng, ka dei hapoh pdeng shnong, kaba don shibun ki bynta kiba ïadei bad ka imlang sahlang, naduh ki skur, kiba la bun tylli ki skur, naduh ki LP skur haduh ki secondary bad higher secondary. Ki don ruh ki tnat sorkar katto katne tylli, ki don ruh kum ka PHC, nangta ngi don ruh kum ki madan ïalehkai kiba don ha kane ka surok, kaba ngi don tang kawei ka madan ïalehkai, lehse kaba kiba bun na pdeng ki nongshong shnong ki ju ïoh ban ïakilan met bad ban ïaleh exercise na ban pyllait ïa shibun ki jingbakla na ka jingshah pynshoi ha ki bynta ka jingkylla jong ka jinglong jingman ha ka imlang sahlang. Nga sngew ban ong ba ka sorkar imat ka la ïohi jngai kine ki baroh lem ka survey jong ka. Ba ka sa shim ïa ka rai mo, ban shim ïa kawei pat ka lain kaba thymmai, kumba ka la shim ïa kaei kaei baroh ban pynïaid beit na bynta ka jingbiang bad jingbit jong ki nongshong shnong hi jong ka thaiñ jong ngi. Te khadduh nga sngew ban ong, shuwa ban pynkut artat, nga kyntu ïa ki nongshong shnong jong ngi ba lehse lada ki don kano kano ka bynta kaba ki rim shai, kim dei ban ïaid lait na ki bor shnong, kim dei ban ïaid lait na ngi ki bor synshar shnong, ki dei ban wan sha ngi khnang ba ngin ïoh ka jingpynshai ïa kaei kaba ki kim sngewshai. Kin wan da ka lynti khnang ba ngin ïoh ban ïakren na bynta ka jingdonkam ka jong ki, ngin rah sha ka Executive Dorbar khnang ban ïatai na bynta ka jingbit ka jingbiang ha ka imlang ka sahlang. Ngi donkam ïa baroh ki nongshong shnong ki jingtreilang iwei iwei pat ban kyntiew ïa ka shnong, ban wanrah ïa ka imlang sahlang kaba ïaid beit ryntih bad kaba shongsuk shongshngaiñ. Te ngi kyntu ruh ba nangne shakhmat ki dei nongshong shnong ki dei ban long ki briew kiba peit ngor, ki briew kiba ïohi jngai bad ki briew kiba long husiar mo na bynta ka jingbit ka jingbiang ka lashai bad ka lashisngi jong ki nongshong shnong hi baroh lang. Nga da buh ruh ka jingduwai iwei pa iwei nongshong shnong jong ngi ba kin long ki briew kiba shemphang, ki briew kiba stad bad ki briew kiba lait na ka jingshah ïalam bakla ha ka jinglong ka jingmut bad ka jingpyrkhat. U Blei un lam lynti ïa ki ha baroh ki liang, ngin nang lah ban ïaid lynti ka jingshakri paidbah kaba bha tam. Hangta ngi shu ïoh tang ka jingshah khot long na ka liang ka sorkar ki pyntip ki trai jaka namar ka shah ktah ïa ka jaka shimet. Te ka la ai jingpyntip sha ngi shu long tang ka jingkhot sngewbha ïa ngi ban ïadon lang kum ki nong, kum nong ngi dei iwei na ki nongshah khot ha kata ka hearing. Ryngkat bad ki trai jaka, bad kumjuh ruh bad kine ki jaka kiba hap ha ka package jong ka Laitlyngkot kiba dei ka Umthli bad ka Laitkynsew kumjuh. Te ngi don lang hangta kum ki nongshah khot na ka bynta ban pynïaid ïa kita ki kam baroh. Hynrei kata ka sngi baroh la pynïaid ïa ka bor sorkar, ngi shu welcome ïa ki tang kum ki nongwan, kum ki nongshong shnong ba ki wan. Ngim shym la ïoh ano ano jingtip da ka lynti kaba dei ba kin wan sha ngi ka bor shnong ban pynsngew ïa kata ka jingsngew ka jong ki. Namar ngi tip ba kane ka kam ka la ïaid khlem ma, bad na ka sorkar ruh ka la ai shibun ki notification lyngba ki kot khubor, ma ki jingpyntip kiba pher ha, kiba har rukom ha kine ki naduh 2018. Lah ban ong ba kane ka jingïaid lynti ka la jan poi artat sha ka 3 snem lane 3 snem tam mynta. Bad la poi artat sha ka bynta ban pynïaid beit ïa lynti ïa ki kam lyngba ki jingthmu jong sorkar. Te na ka liang jong nga hi nga ong ba kine ki khlem ïaid lyngba ka lynti kaba dei ban wan sha ka elaka lane sha ki bor shnong ban pynsngew ïa kine ki jingsngew ka jong ki naduh ka por ba ki dei ban pynsngew. Nongshong shnong, naduh mar ïa mih sha khmat ngi ïohi lyngba ki khubor, kiba bun na pdeng nongshong shnong ki la wan mih sha ïing ban ïa kynduh ïa nga kum ki nongsynshar. Kumwei, wat kumjuh ruh nga tharai ïa kiwei pat ki nongsynshar shnong ki jong ngi ban pynsngew ka jingeh ka jong ki ba lada ka surok kan wan nangne kumba la dawa da kine ki katto katne ngut ki nongshong shnong. Te kat halor kane ka nongrim nga sngewbha ban ong ba ki don kane ka jingpynshisha. Kane ka dei ka kot kaba la phah da kine ki nongshong shnong bad ki jong ngi kiba shong ha ka ri surok. Ki dei ki trai jaka, ki trai dukan, bad kiba dei ruh ki dei ki trai ïing kiba la shong ha ka ri surok, kiba pyrshah ïa kaei ka jingdawa ka jong ki kum katto katne ngut ki nongshong shnong. Hynrei ki dei ki trai kiba bun hangne, ngim pat kwah ban ïakren ei ei halor kane ka bynta. Te kane ka bynta kaba sah ka long ngin ïakren shuwa hapoh komiti namar ngi buhteng ïa kane. Ngi pyrkhat ba kane kaei ka jingïatai baroh ngim kwah ba kan long kaba khluit, hynrei ngi kwah ban long kaba jai jai, ba kaba ïai beit. To, na ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad da ka jingsngewkitkhlieh halor kane ka jingjia kaba la paw ha ki social media halor kane ka surok bypass jong ka Laitlyngkot. Te nga kum u rangbah shnong jong ka Nongïew Shillong, kaba kane ka surok kan ïaid lyngba, nga don ka bynta kaban ong ei ei halor ka jingkren jong kine katto katne ngut ki rangbah. Ïa kane ka surok hashwa ban kan wan ka survey, ka don jingpyntip ïa ngi kum ki nongïalam shnong ba kan don ka jingsurvey ïa ka surok bypass. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga la ïasyllok bad i sordar. Ngam ïai lait ïa i sordar namar ngi hap ka jingpynïaid jong kaba halor duh ka dei jong elaka. Te bad ruh hadien ka jingïasyllok bad ruh la ong ba ngi la shah ban wan ban survey ïa ka surok. Bad ka jingsurvey ruh kaba long tip la kan long ne em kaban ïaid nangtai bad ne kan ïaid nang barim. Te la shah ban ïaid ka survey bad kata ka survey ki la dep. Bad hadien ki la dep ki kwah ban ïakynduh ïa ki trai jaka bad na ka liang jong ngi ngi la pynithuh ïa ki trai jaka. Bad hadien nangta la khot ruh ka 20 tarik bnai ba 12, 2018 mo. Ka don ka public hearing ba shu pyntip lang ïa ngi ban ïadon lang. Te hangta ki bun ki trai jaka, kumba la ong i sordar mynne, ha ka Laitlyngkot package ka don ka Laitlyngkot, ka Umthli bad ka Laitkynshew. Te hangta ïa ki jingïakynduh lang bad ki trai jaka bad baroh hi ngi aiti ïa ki jingïadei trai jaka. Namar ngi kum ki nongïalam shnong ngim lah ban pynbor ïa ki trai jaka. Namar ka dei ka khyndew shimet ka jong ki. Ka shong ka jingsngewthuh jingmut jong ki bad ruh ka jingpynsngewthuh jong ka bor jong ka sorkar. Te kumta na ka liang jong ngi ruh ngim don kano kano ka jingpynwit pynthut bad ngim don kano kano kaban ong ba ngin khanglad lane ba ngin dawa ban ïaid na kane kajuh ka lynti. Kum ki nongïalam shnong kam dei kaba suk ïa ngi ha kaba haba ngi kit ïa ka kam. Bad ruh ngi la sngewthuh hi ruh lada kata ka surok ba them, ba kaba surok ban pynheh ka surok kata ka two lane kan wan na pdeng shnong, kan long kaba eh ïa ngi ban pynbeit. Kin don kiba kwah bad kin don kiba ym kwah. Mo. Te ngi la aiti ha ka jingstad jong ka sorkar kumno ban kan saiñdur. Bad kumba long mynta ngi ïoh jingtip pat na ka sorkar ba kan bypass ïa ka surok ba kan ïaid na bathymmai, kan ym ïaid sha na barim. Te halor kane ka bynta kaba ki don katto katne ngut ki rangbah pat kiba pyrshah. Bad ruh kiba ong ba u sordar u la leh donbor, u sordar u la ïai lait ïa ka sor paidbah. Te na ka liang jong nga hi nga sngew ba u sordar u leh kaba donkam eh bad kaba dei eh. Bad kumba 4 snem mynshuwa ngi la don ruh ka dorbar ha ka dong ka jong ngi, ha kaba la don u rangbah uba la pynsngew ha ka dorbar ba hato ngi kum ka dorbar aïu ngin leh lada ka sorkar ka wan ban pynheh ïa kane ka surok. Te ka mynsiem u Shuhia u la kren ba ngin ïoh ban ïatai ka dorbar dong. Hynrei na ka liang ki paidbah jong ka dorbar kim shym la pdiang ïa kata ka jingai jingmut u rangbah. Bad ruh ki la ong ba ka dei ka kamram jong ka sorkar bad ai ba ka sorkar kan ïaid kan na kaba ibit ma ka. Te kumta kata ka jingai jingmut jong u rangbah hangta ka dorbar ruh ka shong lehnoh ba ki paidbah ruh kim shym khia lang kata ka por. Te hadien haba la ïoh jingtip pat ba kan ïaid na kane ka jaka ba thymmai, te nga kum u rangbah shnong ruh ngam shym la don shuh kano ka jingpynlum paidbah lane ban pan jingmut paidbah. Namar ka sorkar hi ka la ïaid shakhmat ha ban khot public hearing. Ba ka jingkhot jong ka ruh ka long ka khot beit ïa ki trai jaka. Te nga la kyrshan ïa u Sordar ha ka jingïalam jong u Sordar ba u Sordar ruh um ju leh ïa kano kano kaba long pyrshah ïa ka rukom treikam kaba ngi tyngkhuh bad ki dong bapher bapher. Da kaba burom ïa u bad da ka jingai bor lang jong ngi kum ki rangbah shnong ha ki elaka ba ngin trei ryngkat ryngkat na bynta ka jingïaid beit lynti jong ki elaka hi baroh kawei. Te hapdeng jong ka jingïaid lynti na bynta ka jingwanrah ïa ka jingpynkhlaiñ ïa ka Executive Dorbar bad ka elaka hi baroh kawei. Te ka mih noh kum kine kiei kiei kiba nga ruh nga sngewkyndit bad nga sngew lyngngoh ba wat sha nga u rangbah shnong ruh ba hap kine ki jaka kiban ïaid surok kim shym la wan ban ïa kynjoh ktien lane ban wan ban pan jingmut lane ban ïa kumno ba ngin ïa saiñdur ïa kane. Te ka leit da tynrah ki leit beit direct ïa u Sordar ban kynnoh u Sordar ba u la leh donbor. Te ka long kaba kyndit bha. Bad nga hadien ba nga ïohsngew kata nga sngew ba lada kita ki rangbah ki nongshong shnong ki kwah na bynta ban tei ïa ka shnong ka thaw, ki dei ban la wan ka lynti kaba dei. Te kin wan sha nga rangbah shnong ban ïakren shuwa kumno ban ïa pyrkhat. Nga ruh ngan lum ïa ka executive committee, ngan lum ïa ki nongshong shnong ban ïakren ïa kane. Hynrei ki shu leit direct sha media ban tynrah beit ban kren kynthoh ïa u Sordar. Te na ka liang jong nga nga sngew ba kam sngewdei ba ngin leh kumne lada ngi kwah wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba bit kaba biang bad wanrah ïa kata ka jingïatrei lane kata ka rukom pynïaid shnong pynïaid thaw ha ka lynti kaba ngi sngewthuh jingmut bad ruh ban ïakren kumno ba kata ka jingeh kaba ki pynsngew ngin lah ban pynïaid beit ïa lynti. Hynrei ka jingshim jong nga, ka jingïohi ka jong nga ba kane ka jaka kaba rim ka long sha kaba kham ïa haduh katta katta. Bad ruh lada ngi wan na kane kaba rim ruh nga sngew ba ka sorkar kan don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Bad ïa ngi ruh kum ki nongïalam shnong. Bad ha kane ka bynta kaba nangne kaba rim ka la don lypa ar kynhun, kiba kwah bad kiba ym kwah. Te ïano ngin pynhun? Ka bor shnong ïano kan pynhun? Te dei ka daw sorkar ka leh kaba dei eh. Ba lada ka wan sa kawei ka surok ngi la ïoh ar tylli. Kaba rim ruh ngi ïoh, kaba thymmai ruh ngi ïoh. Ha ka pateng, ha ka ïoh kot ïa kane hangne ba ka long noh tang kine ba don kin ïoh ban leh business. Hynrei kiba bun don shnong kiba nang mih na kawei ka por ka por ki donkam ban ïoh ïa ka kamai kajih kaba biang. Ka lad ka lynti kaba ki lah ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. Lada ka wan ka surok ba thymmai mynta, nga ngeit ki nongshong shnong da ki spah ngut kin ïoh ban ïashim bynta ban ïoh seng kam seng jam ha kane ka surok ba thymmai mynta. Bad nga ngeit ka jingmyntoi ka wan sha ki nongshong shnong. Kan ym don ka jingduh jingmyntoi. Lada ong ïaid nangne, shi snem ki nongshong shnong nangne kin ym ïoh shuh ban ïa kamai kajih. Ngin hap ap man la dep ïa ka surok. Baroh nongshong dukan hangne ka mut shaei kin leit. Hynrei ka wan ba thymmai, kine kiba don hangne ki nang ïoh ban kamai. Bad ruh kan ym don ki jingthut, kan ym don ki jingdukor. Bad na dep kaba thymmai ki nongshong shnong ki jong ngi kin ïoh ban ïa seng kam seng jam hangta. Kata ka long ka jingmyntoi na bynta ka lawei jong ki nongshong shnong. Ngam ong ba ka jingwan ka surok kan long ka jingduh jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw, kan pynjulor ka mariang. Hynrei ka sorkar nga tip ka tip kham bha. Ka um bam um dih kiba kren. Nangtai ka dang tylli eh ki um bam um dih kiban shah ktah. Ka dang don jingshah ktah. Hynrei ka surok kaba rim kane, ha man shi lynter jong ka surok ki um bam um dih kiba la don. Ka nongkynti ka dei ka tyllong um jong ki trai jaka, ka tyllong um jong ka shnong. Lada ka wan surok ka mut shibun tylli ki um bam dih kin sa duh noh. Lada kren kumba kren ma ki. Hynrei nga ngeit ba ka sorkar pat ka tip hi kumno ban pynbha ïa ki tyllong um bam um dih lane ki phurwah. Ka phurwah ngi don ar tylli ki phurwah ka ban cross ïa kane. Kata ka khot ka wah Pamseng ka tuid ter shaduh shane shapoh wah Mawsaw. Ka dei kawei. Ka Mawmawshah sha wah Pamblang ka dei kawei. Ar tylli ki wah. Bad kine ki wah nga ngeit ba ka sorkar ruh ka la jurip ha ka rukom ba dei ba kine ki wah kin ym long ki ban, kin ym dei ki ban julor noh. Ba ngin pynneh pynsah ïa kane ka wah khnang namar ka jingmyntoi jong paidbah. Te nga shim ïa kane ka bynta ban ai jingpynshai lem sha ki nongshong shnong ba kan nang wan ka surok, nga ngeit ka jingmyntoi kan wan sha paidbah. Ki ong surok ka dei ka ban lum ïa ka ïoh ka kot. Lyngba kawei ka surok ngi ïohi kane ka jingroi ha ka imlang sahlang. Ka ri ïoh sa kawei ka surok, nga ngeit shibun ba ngin ïoh ïa ka jingmyntoi na bynta ki paidbah. Te ka long na ka bynta na ka liang jong nga rangbah shnong ruh, nga sngew ba kaei kaba leh ka sorkar, nga shim ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat na bynta ka jingbit jingbiang jong paidbah. Bad kumba la kren ïa ki sordar ba kiba bun ruh ki nongshong shnong pat ruh kiba kwah ban wan noh da ka surok kaba thymmai, khnang ba kan kham pynsting ïa ka jingblock jong kane ka surok. Hangne ka dei ka lad kamai kajih jong ki local taxi. Mo, nga ngeit ba kine ki nongñiah taxi ruh kin long, kin pyrshah jur ka jingwan jong ka surok. Ma nga ïohsngew hi ruh ba ki la don hi ba lada wan surok nangne ngin ïa pyrshah namar ba kan ktah ïa ka kamai kajih ka jong ngi. Te ha kane ka surok ka mut shibun ba ki jingmyntoi kiba ïoh na paidbah. Te lada kan wan nangne, shibun ba kita ki jingïoh jingmyntoi jong ki kan ktah noh. Bad nga ngeit la ka jingwan kaba thymmai kaba ka sorkar ka la pynkhreh kan long ka jingmyntoi kaba khraw, ym tang ïa ngi ki nongshong shnong, hynrei ki nongleit nongwan na kane ka thaiñ ka jong ngi ruh kan long kaba pynsuk. Kaba long hangne katba wan ka block, nga la long rangbah shnong mynta la jan 10 snem. Nga ïoh mad shibun ki jingcomplain na ki paidbah halor ka jinglong jingman ïa kane ka surok. Ki phone ïa nga sngewbha sngewbha pyllait lem ïa ka jingblock. Namar hangne ka dei ka jaka ïeng jong ki nongwan thied doh, ki na kylleng ki jaka. Bad kim don ka jaka ïeng kaba biang. Te lyngba ka jingthied doh jong ki, thied doh snam jong ki, ka pynblock ïa ka leit ka wan jong ki bymman balang. Bad kum ki nongpynïaid shnong nga sngew ba ngi la sngew shitom haduh katta halor ka jingïaid jong ka por namar ka jingblock jong ka surok. Ki member jong ngi ki dei kiba hap ban ïa bylla. Mo, ki don ki kam ki jam la jong, kin ym lah ban don man ka sngi ha kane ka station. Te tang da ka daw ba kim don ki nongpynïaid shnong, ka long kaba eh pat, mo, ba ki riew paidbah kin shim ïa ka bynta kum ki nongshong shnong ban pynclear ïa kane ka surok. Kin ap ïa u member shnong beit lane u rangbah shnong. Te dei da ka daw kaba nga kum u rangbah shnong nga sngew ba kaei kaba leh ka sorkar ngan burom bad ngan kyrshan lang. Bad ruh hadien ba ki la dep jurip, ki la shong kyrpang bad ki trai jaka. Bad hadien ka jingsngewthuh jingmut jong ki trai jaka bad ka sorkar, ngi ruh kum ki rangbah shnong nga sngew ba ngim don mynta ei ban pyrshah ïa kata. Bad ngin pynshisha pynban ïa ki nongshong shnong ba ïa kane ka jaka kaba ki la ïahun, ki dei hok ki jong ki hi kum ki nongshong shnong. Hynrei kim shym la wan ïa nga ha ka lynti kaba dei ban ong kin kyrpad ïa nga ban pynïakren ïa kane, lane ban ai jingthoh ïa nga kum u MDC ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki. Kim shym la wan ïa kata. Hynrei ki shu kynthoh bad ha ka social media ba u MDC u khlem shym la leh ei ei ha kane ka bynta ka jingeh jong ki paidbah. Te nga kum u MDC, mo, nga da kwah eh ïa ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong. Bad nga hap peit ruh ïa ka jingmyntoi bymman balang, ym jong ki katto katne ngut ki nongshong shnong. Te nga sngew ba kane ka surok kan wan ka jingmyntoi na bynta bymman balang. Te na ka liang jong nga nga sngap ban pyrshah, ngan kyrshan lang ba ryngkat bad ka Executive Dorbar jong ka Elaka Laitlyngkot ba kaei kaba leh ka sorkar ngin pdiang bad ngin trei lang na bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong. Hynrei sngewsih ïa ka jingmih kum kane ba kiei kiei ngan shu kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kano kaban mih shabar kan dei kan wan na ka lynti shuwa hapoh shnong, ba ngin ïa syllok shuwa shnong, ba kan ym thad burom ïa ka burom ka akor jong ka shnong jong ka thaiñ baroh kawei. Hooid, paidbah u don ka hok ban pynsngew. Hynrei ki dei ban ïaid ka lynti kaba dei pat. Mo, ym ban shu leit na social media kaba khlem da ngi ngim shym la ïoh ban ïasyllok lane ban ïakren ei ei halor kane ka bynta. Bad na ka Executive Dorbar ruh ka la khot ïa ki ka jingïasyllok ha kine ki sngi ba la leit. Bad ka Executive Dorbar ruh ka la pyntip ïa ki, ai lad ïa ngi shuwa ngin ïaid shakhmat ban ïakren bad ka bor sorkar. Hynrei kim shym la ap ïa kata ruh. Kim shym la pdiang ban ap. Ki ong ba dei ban shim noh pynban ban ai jingpyntip noh kaba kham kloi ba ngin sngewthuh. Lada ki pan baroh ka jingkyrshan ban ïatreilang bad ki. Are, dei ba ki ban ïatreilang bad ngi ka Executive Dorbar. Ym ma ngi ban ïatrei bad ki katto katne ngut. Ngi wan sha ngi kein. Sngap ïa ka Executive Dorbar kein, kaei ka jingshai Executive Dorbar. Ba ngin ïa saiñdur, ba ngin ïa pynbeit pat ïa kumno, ïa ka mon jong paidbah kaba sngewdei ba ngi dei ban leh. Hynrei kumba long mynta te ka sngew pynban kumba ngi ngin hap pdiang ïa ka jingkwah jong ki. Hynrei kane ka kot kumba phah hangne. Ngim kwah ban ïakren ma u Sordar. Ba kine ki long kynhun ki bym kwah ban wan ïaid hangne. Te ka la mih ar kynhun. Te ïano ngin pdiang. Hynrei na ka liang jong ngi ka aiti beit ïa kaei kaba sorkar ki dei ban leh, bad ai ïa kata ka kam ka ïaid beit. To ngi don hangne ha khmat jong phi ki press bad ki media baroh. Kiba na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong jong ka dong Madanrkhie Nonglo, ryngkat bad ki rangbah shnong kiba don lang ha kane ka por, bad ki dkhot jong ka komiti hi baroh kawei, ban ai ka jingpynshai paidbah khamtam haba dei bad ka jingmih ha ki social media ha kine ki sngi kiba la dep. Te ka kyrteng ka jong nga dei Bah Ribar Majaw. Bad na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingsngewkhia ha kaba dei bad kane ka jingmih ha kine ki sngi kiba mynta. Khyndiat nga shu kwah ban phai ha kaba dei khamtam ba nyngkong ha ka jingkynthoh ïa u Sordar jong ngi ba dei u khliehduh jong ka elaka. Te ngi dap da ka jinglyngngoh kaba khraw, ba ngi dap ruh da ka jingsngewrem ïa lade. Namar kat ïa u Sordar kan mih ka jingkynthoh ha ka social media ha ki rukom ki bym dei. Namar ba u Sordar jong ngi haduh kat kine ki sngi kiba mynta um pat ju don kano kano ruh kaba un leh donbor marwei khlem jingtip lang jong ka Executive Dorbar hi baroh kawei. Ma na ka liang ka jong nga nga la long rangbah shnong mynta la jan 12 snem. Ngam pat lap shisien ruh u Sordar un leh marwei ïa kiei kiei khlem ka jingtip lang. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u Sordar. Kaei kaba u Sordar u leh, ka long u leh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka elaka hi baroh kawei. Ba na ka liang jong nga nga kwah ban pynsngew hangne ha phi ruh ha kaba dei bad kato ka public hearing kaba la ong, kaba la mih ha kane ka social media, ka long ba wat ngi ki bym hap ha kane ka dong kaba leit ka surok ruh ngi shu ïoh jingtip kumba la batai Sordar mynne, kumba la batai na khmat, ka long ba ki khot, ka shu long lyngba ka telephone. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngim sngew da donkam eh ban leit sha kata. Namar ba ka shong ha ki trai jaka. Ki trai jaka, lada uwei u trai jaka u pyrshah ban ïaid kata ka bypass, ym lah ban ïaid kata ka bypass, la sangeh noh. Hynrei ngim pyrshah ïa kata ka jingwan kata ka two lane, lada ka ïaid na barim ne na bathymmai. Hynrei kaei kaba ka sorkar ka peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong, nga tharai ka la peit kumba la pyni lang na khmat, ki peit na ka bynta hi ka bit ka biang jong ki nongshong shnong hi baroh. Te kumba la kren ka don ka jingkynthoh na ka liang ka jong nga kum uwei na ki nongshong shnong ba la don ka jingkynthoh khamtam ba don lang ne rangbah shnong jong ka Ïew Shillong ba long ruh kum MDC jong ngi, ka don ruh ka jingkynthoh. Te na ka liang ka jong nga ruh nga sngew ba kane ka, namar ba um shym tip personal, um shym tip official kum u MDC, hynrei ngi tip lyngba kaei kaei kaba wan ha ka elaka, ka mut ka tip ka elaka. Ym dei ba ngi pdiang ïa u ruh kum u MDC, hynrei ngi pdiang hangne kum u nongmihkhmat uba mih ïa ka elaka hi baroh kawei kum u rangbah shnong. Te ka don ka jingkynthoh ïa ki nongmihkhmat kaba dei ki MLA, ba dei ki minister. Te na ka liang ka jong ngi ngi shu ong ba wat minister u don ka hok ban kren. Namar kum minister jong ka PWD u don ka hok ban kren. Namar u khlem long minister tang jong ka Pynursla constituency, hynrei u long minister jong ka state hi baroh kawei. U don ka hok ban kren ha kano kano ka bynta. Te don ka jingkynthoh MLA Sohra ruh, nga shu peit ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang. Namar kin tip ïa u kita. Namar ngi ki trai shnong ngi tip kham bha. Te na kata ka daw nga sngew ban kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka elaka hi baroh kawei ba nang dien nangne shakhmat ba haba ki don kano kano ka jingïakynduh, ka jingïatyngkhuh, lehse bad ka Executive Dorbar lane bad u Sordar, kin sngewbha ban wan da ka lynti kaba dei shakhmat. Ym dei ban shu leit lyngba ki social media. Shuwa wan ngin ïoh ban ïasyllok, ban ïakren bad ki, ngin ïa pynbeit kaba long na ka bynta ban tei ïa ka imlang sahlang jong ka elaka hi baroh kawei. Kumba long mynta u Sordar jong ngi u lum ïa ki rangbah. Nalor ki rangbah shnong, nalor ki secretary shnong, kiba long ki dkhot jong ka estimate committee, u la jied shuh shuh ïa ki rangbah jong ka shnong, ki riew rangbah ki jong ngi ki jong ka shnong, kiba wan ban ai jingmut shuh ïa u Sordar na ka bynta ban tei ïa kata ka imlang sahlang kaba bit ba biang ha ki sngi ki por baroh. Te na ka liang ka jong nga kum rangbah shnong nga sngew ba nga pynrem jur ïa kane ka jingkynthoh kaba khlem shong nongrim ka jong ki ha kine ki sngi kiba la dep. Te nga ngeit ba kine kiei kiei ngin sa lah ban lyngba u Sordar, ngin sa lah ban ïatrei kham bha na ka bynta ka bit ka biang jong ki elaka hi baroh kawei ryngkat bad ki riew rangbah kiba u Sordar u la khot kyrpang na ka bynta ban saiñdur ïa ki elaka hi baroh kawei.